Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hakini kisngi baka perthai bat kerejungi hi borokawai karan hapadang kajing khon persha, na kajing sapriang uknyang jengpang COVID-19. Hakaba lahab ruban kangsnong. Handai kalong ru kajing yo man sempat jong ki katto kat ne ki basakta na kani ka lockdown. Haba ki don ki kanhon tremon sobha ki bami syakmat banno jing rap lam yakum kita ki breu. Dang haka khat artrek mutabna jemmang arajar arpho. Ka kanhon jong ka new trap youth council maulai circle. Kalalit sam ki marbam syakinong sosnong jong kasnong saw mautawar. Kini ki marbam ki balasam hakani kasngi ki kan top yu khaw bot upan. Bat ya kani ka kanhon jong ka HYC layalam do ba don bok lang kharling do. Nginong lak banlem ba kani ka jingtang ba kabam le nika kecap ya kemensium jong kibreu tang syakiri sergi henry kelawan ro hakari India kelawan ro apo kajela maiklia jongi ngilayo jingte pat ngilatep bakhat lai teli ki cases ladan apo kari kebi ke jonga jongpi nakitai khalai we lakrat shipho kilayo jingkot armut mendaki dangdon hapeng positive cases. Ni igri jong partai kamtam ku United States of America mendang. Kumba prapo hajar tam. Lalek ki mensim breu hartigeri. Ni ki Spain, ke France, Italy, ke United Kingdom batkum tatartar. Let's see. Hakajing long breu, hakajing snow breu. Ni dombot, ni domsta. Ayu ngingin le habalawan sar kini ke klam handai pide pantep bat kumba mo ngilai I haki ku boro ba 4 dan hiro wat uta u medicine lane uta u dawai ku bala ban kiot lane ban penkot yang de jingpang COVID-19 hari tang awai ngas ku ban ong kum kibreu ki batep yu nunggu num thau kum kibreu ki balong ki badan hang jingit ki bokher lada ki ong lada kari kiri jung bertai ki ong 4 don cing penkya lan 4 don dawai kide basuthu ya ke cases jong kita ki shiphongut ki belaklan negatif nak positif menuba ai dawai ki tegai ke bang aku apa nong haka jing sngau breu lesing la ban on ba ngila poy hakut la hare kadon ka jing kuran ber ka jing on ba ke baro ka bom la bod breu hau blei long bala na sngau ban on ba ki shiphongot kim shim la kwet jing o now unik cases jogi shiphongot patient po maklia kim shim la kwet ling ba ki bor dawai hare kadai ka lamba ka jing duai ka jar jar jong phi ki long pi jing long pa jong phi ki bangai lan ki kon kristan tiga eka banga kwa panong hakapakum kini ke pot tungin ke bau yalo nungbu nong ha kari India menta lakum ar hajar tam lakhat namanu cases COVID-19 tingidon kam hakapakum kini ke pot bandan kajing trilang nasngu tenat maman langai kedo ikidor barsong hakni ski bangili ai ya kita kajing ram kadon baik kaji trilang bat tenat sorkar bat inongkit kamsnong bat ki NGOs bat kumta kapta te kumba philatep hakabakum ni ipor rani kini gisni tada mapi bat manga nyimbut perkhing lene renti ya kajing hikai lese kanong kajing ma prevention is better than cure to on tin nong wei lene kata kajing da lupa kanong kajing gerku ya ki yang hakakwet kia